Menteri Rangba Barim jong ka Jylla Meghalaya Dr. Donwa Dedwelson lapang ni Dr. Didi lapang kumbaya tiplut da paro ila khlat kindet no nakani ka perthai ha ka mit sngi thoding a Bethany Hospital ha ka por kumba khat we biji min mit ha din ka jingshi tom ka ba tang Khatduh kan ni por la khai I ha ka shpo tarik Jaiaw ka khandai spalai pusau pat ila dap khandai boys nam ka kerta ila no shadin ya ikurim kong Amethyst Linda Jones bla ukun baluk bla lambat ki persa bat ki ksio I Dr. Didi lapang ila job Nyngkong kum gamel jong kan longpo house nam ka khandai spa nyu puar kum kurtong shimet independent adien kani ila penya so no shaka seng congress bat ila longkum Menteri Rangba ka Jylla hadu sansin kinti Nyngkong ila shimti ya kashuki Menteri Rangba ka Jylla house nam ka khandai spa khandai puar hadu ka khandai spa khandai pulai hadin kani ila shimti biang ha ka sautere kuleber arhajar lai ila hiar shuki komu Menteri Rangba no ha ka khat santere ku Jylla arhajar nriu lamar ba ka dan ka jingap her jingmul ha ka sarkar senrop lang Henry ila shimti biang ya kashuki Menteri Rangba hau leber arhajar nyo. Haus nam arhajar pra ka Congress kala job bon KMLE bat ila shimti biang kum Menteri Rangba ha ka shpoterek leber arhajar pra Henry namar badan tang arbu pra ngut KMLE kum ta ila hiar shuki no ha ka khatndai terek leber. Ila shimti biang ya ka shuki Menteri Rangba ka Jylla ha ka khatlai terek jemmang arhajar khandai adien baka Jylla kalamad ika Jingsen Shah President baar banai lenter ili herno nakashuki Menteri Rangba haka khat khandai trek uyayong arhajar shipho ila shong that bat klem ya khunshu ya election MLA nadu usnam arhajar khat phra hadien kani ila penya so no shaka NPP bat long kum advisor unong aiboy jong Menteri Rangba ukonrad ke sangma hadu kani ka khlemat ka Jingleh burom pa Khatduh ya ka met jong Menteri Rangba barim ka Jylla kan long ha Madan student Jaiaw ha ka por shibji minsngi kat pa ka Jingleh on tap don burom kan long ha Jaiaw cemetery waking kum ka burom ka Jylla kan pelong ka jingyam briu ka balai sngi nadu ka sngi sajan hadu ka khat santere kabadi ka sngi Nyngkong